Banjit ekonomi kemat, negi nong tuan gadi kekam kabakentang, henry hiba peipat akin negi singi kalong penban kum bejing elek kai tamasa, kawara ika jing kali, kawara ika jing tot akalik kawan jung paiba ububun balang, kumta kaseng H&M kadap daga jing sukya, kakwa aban ai ika jing pensyai, syapi, bat yang tungin sengap ika negi jing pensyai, na wei na kisam larang ba. Kaseng Nyutra Pacik National Movement, West Kassel District, ngikwa ban penpau ya gajing sukya ha kabadai bat kene ka general election jong unu sunam arjar pulai keban salong ha ga arp nyotrik mentau benai kai gibon ngikwa ban penpau golong ba ngi penpau ya gajing sukya namar ba imat kene ke election menta kini ki kertong menta kini ki kandidat ba menta ki penkala ya kene ka kam ka ba kentang ka kam ka ba kerpang lakum ka festival sisien hakasan senam ngiyui hagine ki sisngi arsingi ki baladap hagaba watang ban lik ban file ka nomination jungki kila wanra daki hajar deli ki kali ngima syu ban nyo ka nungut ki pajba kane kam dei ga ba ki penpau ya kata kajing lani ki le ya kata kajing don kam jungki kumba ki dei ban le henry kila shu le tam le si ya ka ek badon kam mala badon nomor babaling ibn pau ya kata kalau wanra ru ya kajing thot ha kale kawan ha kilenti senkien ha ga bagi paiba kila ut saka seng ba kim lapshu ha ki kam hijam jongki kim poishu saki hospital na kamenta ki bapang bastom ba phale pha ban le sumar saki jaga sumar ki babe saki kam ki jam juki ki mapsho na kata kadau ngisngau ban kerpa ya kini ki kertong jong ki political party ba fer bakin subha ban penlongi program jong ki hagar kom kabadai hagar kom kabayahap kani kamdei ka tamasa kani kamdei ka festival kamdei ka juk o kamdei ka por bangin ya shat bangin ya kemen bangin ya kenhoi ya risa da ka bam ka di ba bunjat burukom handre ka por ka ba kentang ber ka por ka ba kerpang tam ha ka ba ngi kum ki pai ba jo ka jat ben riu ni don kam ya kata ha ka ban perkhat puson janai kumno bikin jidi nong mi kamdei ka kam mangin shui le kai kamdei ka kam mangin shui shat ikamen kamdei ka kam biria kamdei ka kam tamasa handre ka kam ka ba kerpang na ka banta jungi banjit ya kata ka lawai ka ba pernai jong ka jala ka jungi banjit ya kata ka lawai kamdei ka juk o kamdei ka por bangin ya shat bangin ya kemen bangin ya kenhoi ya risa da ka bam ka di ba bunjat burukom handre ka por ka ba kentang ber ka por ka ba kerpang tam ha ka bangi kum ki pai ba jong jat ben riu ni don kam ya kata ha ka ban perkhat puson janai kumno bikin jidi nong mi kam dei ka kam mangin shui le kai kam dei ka kam mangin shui shat ikamen kam dei ka kam biria kam dei ka kam tamasa handre ka kam ka ba kerpang na ka banta jungi banjit ya kata ka lawai ka ba pernai jong ka jala ka jungi banjit ya kata ka lawai ka ba pernai na ka banta ki khon ki kiti jungi pateng la pateng kiban saka ngikar pa di pai ba jong pri nyutra ki bro kawai ba ai ba kani ka por bo menta kani ka por ba kerpang na ka banta jungi bangin perkhat na ka banta ka lawai ba pernai ban sandur ya kata ka san hima sima ka ba thmai ngin boru ka jingduai hakmat nombu nong thau bo un ayangi kata ka bor ke ikhtiar ha ka ba kumno ngin penkala dur penkala dar ya kani ka san hima sima ha kani ka jala ka jungi namar kata ngi tujur ya borok khoj ki paiba jong ka jala meghalaya hi borok kawai bakin su baban sim ya kani ka por kum ka por ba kerpang ka por ka ba kentang na ka banta ban jidi nomi ka jungi kamdei ka kam ile kai kam nga kumongong kamdei ka kam ile kai kamdei ka tamasa kamdei ka kam subha bangin shuya shat bangin shuya kemen handai ka kam ka ban rai na ka banta ka lawai ka pernai na ka bagi kun kiti jungi ngimla manong ba kanu ka political party ka babiang kanu ka political party ka bombiang barkhoi hi babiang sudah ki kertong ru babiang sudah handai
kahok jongi iwei pa iwei kum ginom thavut kalong ba nginjet yau tau kurtong ba ngi imon nginjet yau tau kurtong ubadon gejing sempang nginjet yau tau kurtong ubadon gejing gitkle nagam tagari berkejat bendreu hi bro kawai om dei bangin itu yau tau kurtong tang ha gani ga sita yau sisngi election Andre hadir kata ka sansem kemansawan ngim itu syo Andre ginjet ya ubreu ubadon sisa ya kata ka jingkit kli uban ai ya kata ka jing sakri ya ki konstituensi boperoper ki ban ai ya ka jing sakri na ka mata ka jela ka jongi di bro kawai kata ka dei ka jing kerpa na ka lena seng bakin subha kum ki pai ba bakin sim bagan ni ka kam khut kam kentang kin sim bagan ni ka hok kerpang kepala ai dan sarkar India yang ngi bangin jadi kita ekonomi keman tagini bersibot